khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U samla Ajay Kharhujan, u dei na ka shnong Umeit, Ri Bhoi District, u la shah shoh ha ki briew ki bym shym la ithuh haduh ba un da khlad noh na ka sla pyrthei ha ka 5 tarik u Naitung 2023 ha Nazareth Hospital, Shillong. Kane ka jingjia shah shoh une u samla ka la jia ha ka 2 tarik u Naitung 2023 ha Lad Umroi ha ka por kumba 7 shiteng janmiet. Halor kane ka jingjia, na ka liang ka ïing ka sem jong une u samla ki la leit ban ai da ka ejahar ha Umiam Police Station ban kem bad ban thwet ïa ki runar. Na ka liang u Bah Linus Kharbuki, uba dei u bahaïing jong utei u samla, u la kyrpad ïa ki pulit jong ka Umiam Police Station ba kan leh ïa kaba donkam katkum ka aiñ bad ban shim khia. Ka HITO Ri Bhoi District lyngba u Bah Bankharnayor, uba dei u President, u la kyrpad ïa ki paidbah ba ki dei ban husiar haba ïaid ne ïeng, khnang ba kin ym ïoh mad ïa kane ka apot kumba jia ïa utei u samla haduh ban da khlad noh na kane ka pyrthei. Ka seng ka la dawa ïa ka bor ka aiñ ban shim khia halor katei ka bynta, hynrei lym kumta ka seng kan sa leh hi ïa kaba donkam. Ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw haba ngi la mad ïa kum kine ki jingeh. Ngi i ma ka pyrthei mynta kam long shuh ka pyrthei kaba shong shngaiñ na ka bynta ki kynthei ki khynnah bad ki rangbah ruh. Te ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang ka ïing ka sem ba ngi la mad ïa kane ka jingeh. Te na ka liang jong ngi ki ïing ka sem ngi la buh ruh ïa ka FIR hapoh ka police department. Ba ngi kyrpad ruh ïa ka police department kan leh ïa kaba donkam na ka bynta kane ka jingjia kaba ngi la shem ha kane ka ïing ka sem ka jong ngi. Ngi kyrpad ruh ïa ki paidbah ba baroh ha kum kane ka por ba ka pyrthei kam long shuh kaba shong shngaiñ. Na kata ka daw ba ki dei ban long aware baroh ki nongleit nongwan ba kane ka pyrthei mynta shibun ki jingsniew ki mih. Na ka liang ka ïing ka sem jong ngi hooid ngi la duh ïa ba ïing ba sem ka jong ngi. Hynrei ngi kwah ba nangne shakhmat kane ka jingjia kam dei ban jia shuh wat lada ma ngi ngi mad ïa kane ka jingeh. Khnang ba kine kiwei kiwei ruh kin ym ïoh ban mad ïa kane ka jingeh kumba ngi ngi mad ha kane ka ïing ka sem ka jong ngi. Te ngi kyrpad ruh ïa ka police department kan pyntreikam hok ïa ka aiñ kaba ma ngi ngi la buh ïa ka FIR hapoh ka police department. Ym dei ban kyntiew ïa baroh ki paidbah ba kin long husiar ban ïaid ban ïeng kumne, bad na ka liang jong ngi, bad na ka liang jong ngi ka seng ha ryngkat bad ka jingïatreilang bad ka shnong Umiam bad kiwei kiwei ngin sa pyrshang ban leit ban ïakren khamtam eh bad ka police department ba ngin leh ei ei noh ïa kane ka jaka hangne hapoh flyover ba ngin maham da ki jingthoh bad da ki kam ruh ngin shim ka sienjam kaba khia ban khmih lane ban peit bniah ba kane ka jaka kam dei shuh ban long kata ka jaka ka ban ktah ha ka ïaid ka ïeng, kam ban ha ka ïaid ka ïeng lane ha ka jingsuid ka saiñ hapoh kane ka jaka. Te ngi kyntu ruh ïa ka police department kumba la ai FIR da ki bahaïing ba la pyntip ïa kata ka jingjia lyngba u number phone. Te ngi ngeit skhem ba ka police department kan shim khia ban tohkit ïa kane ka jingjia shah pynïap khlem jong une u samla ba kan shim khia ban ïoh ïa kata ka jingbishar bahok katkum ka aiñ.